khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka kur Syiem jong ka Raid Nongtluh Ri Bhoi District, da ka mynsiem jong ka jingkmen bad ka jingsngew sarong mynta ka sngi, ka la lah ban plie paidbah ïa u mot sah jingkynmaw ban pynsah nam ïa u Paiem Chak Syiem, uwei na ki khlawait ka Raid Nongtluh bad uba dei ruh u Syiem ba saw jong ka Raid Nongtluh naduh u snem 1858 haduh u snem 1859. Ïa utei u mot sah nam uba la tei da ka dorbar jong ka kur Syiem Raid Nongtluh ha phyllaw ka ophis u Syiem Raid Nongtluh ha Ïew Umden, la wan ban plie paidbah da u Bah Mayralborn Syiem, u MLA ka Nongpoh, ha ka jingdon ryngkat u Paiem Vincent E Syiem, u Syiem ka Raid Nongtluh, ki longsan mansan, ki longkmie longkpa bad ki khun samla jong ka kur Syiem ka Raid Nongtluh. Katkum ka khana pateng la ïathuh ba Paiem Chak Syiem, uba dei u khun jong ka Ngap Syiem, u la ïoh ban long kum u Syiem uba saw jong ka Raid Nongtluh tang kumba shi snem lynter, kata naduh u snem 1858 haduh u snem 1859. Bad dei ha kine ki snem ba hapoh ka jingïalam ka jong u, ka Raid Nongtluh ka jop pyrshah ïa ka jingwan hiar thma ki shipai ïapom ka Raid Thaiang, kaba la pynlong ïa ka kur ban ñiew ïa u kum u khlawait jong ka Raid Nongtluh. Ha kane ka sngi na ka liang jong ka kur ka la ïoh ruh ban pynkup burom ïa ki samla jong ka kur kiba la wanrah ka nam wanrah burom ha ka imlang ka sahlang ba kynthup naduh ka pule puthi, ka kam ïalehkai bad kiwei kiwei de ki bynta. Na ka liang u Bah Mayralborn Syiem, uba dei ruh uwei na ki longkñi jong ka kur Syiem, haba kren ha kane ka sngi u la ong ba ka dei ka sngi kaban sah jingkynmaw ïa ka kur Syiem jong ka Raid Nongtluh, kaba la lah ban pynsah jingkynmaw kyrpang ïa u Paiem Chak Syiem, u khlawait jong ka Raid Nongtluh, bad pynpaw ba kane ka long kum shi bynta ban buh ryntih ïa ki khana pateng jong ki longshuwa manshuwa na ka bynta ki pateng bad ki longdien ba kin tip ïa la ka jong ka pateng. U Bah Mayralborn Syiem u buh ruh ka jingkyntu ïa ki nongïalam ym tang jong ka Raid Nongtluh, hynrei wat ïa kiwei kiwei de ki raid, ba ka por ka la donkam ba ki dei ban don noh da ka jingthoh jingtar kaba paka ïa ka khana ka pateng ka jong ki, khnang ba kan ïai sah pateng la pateng bad ruh ba kan ïoh ban rung ha ka aiñ jong ka District Council, la ka dei halor ka khana ki jong ki khlawait, ki riti ki dustur, ka bam ka dih, ka riam ka beit, ne ka lehniam ka lehrukom. Ngi ai ïa U Blei Trai Kynrad, uba la ïalam, uba la pynlah ïa ngi lang baroh, uba kur Syiem Raid Nongtluh, ban ïalum lang ha kane ka jaka na ka bynta ban plie ïa une u mot sah nam na uta u khlawait, na ka kur Syiem Raid Nongtluh. Ba ngi tip kum u Chak Syiem, ha ka jingdon ryngkat naduh ki Paiem Syiem jong ka Raid Nongtluh jong ngi, ki longsan kiba don ryngkat, ki nongïalam hapoh jong ka kur Syiem, naduh ki kñi ki kñiew baroh kiba la ïadon lang. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh khamtam ïa phi baroh ha kane ka por. Bad ym shim ïa ka por, kumba ngi sa shem man, da ïa lam khmat, ngin ïoh ban plie paidbah ïa u mot sah jingkynmaw, ba ki longdien kin tip, kin sngewthuh ïa ka jingïaid lynti ka jong u khlawait ka jong ka kur hi baroh kawei, ka jingïasynran lang jong kiwei kiwei ki kur kiba don hapoh jong ka Raid Nongtluh hi baroh kawei. 2025, ha ka jingïaid lynti jong ngi nangne shakhmat, ha kaba ngi ïoh ïa kane ka lad ban plie ïa une u mot sah. Ka dei ka jingshisha kaba ki rangbah ki la kren shakhmat ban don ïa ki jingbuh nam, ki jingsah nam, ka lah ban dei ka dur jong u mot, ka lah ban dei ka dur jong ki dur, ka lah ban dei ka dur jong history, ki jingthoh bad kumta ter ter. Ngi im ha ka juk jong ka jingkylla, ki juk jong ka jingstad, kiba ngi donkam ban buh ha, buh ryntih lane ban document ïa kine ki jingtip, ki record kiba ong sien phareng kiba ngi don. Ka la ju kren ha ki rynsan kiba pher kiba pher, ha kaba ïadei bad ka Raid Nongtluh, ha kaba ïadei bad ka Hima Mylliem, ha kaba ïadei bad ka Elaka Nongpoh bad kiwei kiwei ki jaka. Kumno ba ngin buh beit buh ryntih ïa ki khana lane ki history jong ki longdien kiba la dih noh shadien jong ngi. Por por ki tip ïa dong ki khana ki long lane ba khana ki rim tymmen. Bad kumta ter ter. Haba ngi pyrshang ban wan pynïaid, Ki don kiba don ki jingthoh, ki don kiba ym shym la lah ban buh ki jingthoh. Nangta ki khana pateng la pateng bad kumta. Te namar kata ngi sngewkmen ha kane ka sngi ruh, wat la shisha ïa ka history mo, bad kan ïoh ban pynkhreh bha ïa ka history. Te hynrei dei hi ban leh bha ïa kane. Kane ka sngi ka pang. Bad ha ka sngi ki ban wan ban document ha ka rukom kaba dei, ban buh hapoh ki file jong ki bui jong ka kur, sah jingkynmaw, la ngin kynmaw ïa kane ka sngi hadien 51 snem ruh. Ki don ki jingthoh kiba paka, kiba dei ïa ka history ka jingïaid lynti jong u. Ha por ngi dang rit ruh nga kynmaw, pynleit kren ki ruh rangbah mynne, shaphang u der u shah baroh, sha ïa tip sha ïa khana. Hangto por ban khynnah ka dei ki khlawait, ki dei hun ba ka rak kajang. Kumta kumta. Ngi ïohsngew ngi la ju tip. Hynrei kaei kaba pynkmen shuh shuh ha kane ka sngi ka long ba ngi i hangne ruh na ka liang jong ka kur Malai la dep ban buh. Mynta ïa ka kur Syiem jong ngi. Mynta hangne ki ar, ki khlawait kiba la don ka bynta, kiba la buh ïa kita ki mawmer ki mawjam. Ba sih ba long ka jingsuk na ka bynta jong ngi ki longdien kiba la don. Te namar kata ngi don hapdeng jong ka jingïaid lynti kaba ngi kum ka kur Syiem Raid Nongtluh, kumjuh ruh kine ki kur kiba don lang bad ngi kane ka sngi hapoh ka raid. Ba nangne shakhmat ba ngin pynthikna ha kaba ïadei kumno ban pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur, ki longdien ki mandien. Te ba ong nangne ba bun ki khana ki long dang ki khana pateng kumto. Haba kyrli haba pyrshah ki jingthoh ba ong nangne ba er. Te lane ïa khmat te to ngin sngewbha ban ïa pyneh ha kane ka juk kaba kum. Ki la ju ai jingmut na ka por sha ka por, ki paid ka raid la ju ïakren, ki longsang la ju ïakren. Hapoh ka Raid Nongtluh ruh, kumno ka kongjied syiem, kumno ka kongpynspong syiem, ki dei ki kur pyrshah bynta bynta, ki dei ki long ki longsang. Bad kumta ter ter kine ki hap ban thoh ha ki jingthoh ban document katkum ka aiñ ka. Ka Mylliem Act ka don ka 2007. Hynrei ka jingbuh beit buh ryntih ïa kine ki rukom long ïa ki raid bapher bapher, la ka dei ka Nongtluh, ka Nongbri, ka Mawbuh, ka Narliñ lane ka Raid Mawthoh bad kumta ter ter. Ba ngi im ha kaba kheit shi syiem la khai ngi ba ngin sa ïap. Bad lada ngi pyndonkam bha ïa kata kaba ngi im, ngin sa ïoh ka nam. Hynrei lada ngi pyndonkam sniew, ngin ïoh ka nam ba la sniew, lada ngi im jingim ba kheit. Nga ngeit ki sngewthuh ïa kata, ngim im da ki snem, hynrei ngi im da ki kam. Ka kam ba ngin bha ba ngi leh kan sah nam shi rta. Namar kata ka jingkyntu ïa phi baroh ki para kur ba ngin leh kum ka nuksa jong u Chad ba im tang ki snem, u ïoh ka burom mynta da ki hajar snem ngi nang kynmaw ïa u. Ai ba ma ngi iwei pa iwei ka jingim ka jong ngi ruh ngin trei ki kam ha ka jingim jong ngi ban leh ïa kaei kaei kaba bha. Kam pher ngi trei kam sorkar, trei bha ka kam sorkar jong ngi, ym dei ba ngin bam klop, ym dei ba ngin leh thok, trei hok ïa ka kam sorkar, kiba hikai, hikai hok, kiba trei mistri, trei hok, kiba trei bylla, bylla hok ha la ka kam ka jam, kiba ap dukan, bylla hok ha ka kam dukan, ym dei ban leh klop, U Blei u sngewthuh, ngin ïoh ka nam ha pyrthei kumjuh, khamtam ha khmat jong U Blei. Kata ka dei kaba kwah ban ong lyngba kane ka shi snem jong u Chad. Na kata ka daw ngin kynmaw ban leh bha ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Sa kawei ka point, ngi la ai khusnam ïa ki khun samla jong ngi mynta. Hooid, nga la ai ka jingïaroh na ka liang jong nga na ka bynta jong ki, na ka bynta ki kam kiba ki la pyndep ka jingtrei shitom. Tang trei shitom ki nongïoh nga ngeit. Ka dei ka jingtrei shitom ïa baroh kine ki saw ngut, nga ai ka burom kaba khraw sha phi, ka jingkyrkhu kyrdoh na ka liang jong nga kum u syiem bad jong ka Raid Hill, na baroh kawei kumba ngi don lang hangne, ai ka jingkyrkhu kyrdoh ba phin nang kiew shaphrang, ba phin nang trei hok ha ka bynta kaba phi don. U sngewkmen ngi don ki player football mo ngi ba ju bna lehse, ki por ba dep ba ki khun kynthei ki kynthei ki ngi shakhmat ba leh football ma ki kmie ki kpa ki kham kynthei leh football ka mo. Hynrei mynta kata ngi kheiñ shuh, hynrei kata ka shu kylla. Hynrei kata ba dei ngi ka kap ai ba i samla la ïasuk i nang minot ban practice. I la dei ban nang kham paw ba i nang ba i, hynrei se, hynrei se i ba i se ha ka screen, ha ka live telecast jong ka bor mo, ngi i ba i lehkai ba i ka dep i na ka shan, ha ki na ki jaka shong ngi, i la ngi su i kai, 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 la ïoh thep skur shi gol, ka dong ka jingkmen ngi ruh, ka rah ki ba oi, kan ai ka burom ïa i ruh, ïa i ka sem, ïa ka jingkyrkhu, ïa i, ba i nang minot, ban long player ki dep, ka jingpractice man la ka step donkam beit, ma, te ai ba i nang leh, tu shaphrang ba iwei ruh, itu kiba, ayo, award, ba kane ruh, kumba la ïa kane ha dorbar kur, ba ngin ym pynsangeh, ne kumba ai jingmut mynne ba, ngin long man ka snem ba, lada ki don kum kine, ka long ka jingai mynsiem, ko lada ka jingai jingim kam long ei ei em, ma da jor. Ngi, ngi lah ai ki lak tyngka, ki hajar tyngka, ngi tang kata ka burom, na ka bynta jong ki. To nang ïa ki shaphrang.